Ka Hill States People's Democratic Party HSPDP kalashimnya karai ban mikno nakakunhun Regional Democratic Alliance RDA hadin ka jing syaremno hakani ka Lok Sabha election ka badang syudap. Ya kani la pentip da unang yalam ka UDP ubadai ru menteri ke sarkar jela ubak polling do haka sautarik mentau benai. Da ka bapen pauru baki dan shibun kidau halor ka jing syarem ukertong ka RDA kata da ka boong badai na kani kadau baka HSPDP kala raiban mikno na ka RDA. Kumta kini kide kidau ki bakong san ban pensyong nong rim. Menta ki dan shibun ki benta ki bangidang bishar benya. Bat ka wei na kini kade hadru halor ka jing shisha bangim syam lala ban perkrep bha ya ka kadhun jongi ha ka tei ka rukom ka bangi dei ban le. Bat ka jing shim rai jong ka RDA ya ka kerteng jong ukurtong lapan benadir por. Kata shisnam hadin ba ukurtong ka seng VPP uladep benlet ya lap syakeleng ki jaka ong ubak pol. Habakeli ubak pol ula ong hoot ki HSPDP ki lapan pau ya ka jingbom dan monsyu bandang beteng banya dan langbat ka RDA. Kani kadai ka jingpen pau jong ka HSPDP. Henry ngidan kam banya kenduk bat ya keren ya penbej halor kini ki baro ula benrap. Ka seng HSPDP bat ka UDP rengkat lang kila penyeng dau Presiden Barim jong ka seng HYC ubak Robert John Karjarin kum ukertong ka RDA hakan ni ka election Lok Sabha ka badang syudap National Parliamentary Seat. Lakban kedau badang syen Presiden ka HSPDP ubak KP Pangniang ulapan pau baka parti kala syim ya karai bakan mi ya kunno halaka jong hakan ni ka election MDC syaka KHADC bat JHADC.